ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka jingja ka itriam kalajah kambie jok arpo trik rempang araja apsau ha ur kaliar silong ha ka bakala dan ke jingi syo edan ka shirkai ka bala poy do put bala saitari banyadung uba sambor lang ding do ula ong bakani ke jingja kalami nakada ko jinga kaput ha pedeng ki ar kan hun hadin belajar kini ke jingja ka borsnong jong ka ur kaliar kala khot jinga lang ki trajaka bat ki trayeng ki baju aiwai yeng ni aiwai dukan ha ka tegesnong bat ha ka tege jinga lang kilarai bakin aiwa syo ya ki dukan jongki ha ki bre ki bade ki jingde be an ni ki baju de kya to ha ka por men met larai ru bas phau buje shaneng baro ki dukan ki de ban khang lot no ban ba ki trai dukan ki de ban bo ya ki CCTV camera ha ka mat dukan jongki bat ba ki de ban pentep ki bor snong ne ki bor jong ka an lada ka don ki jing pen khen an kata ban ya de thet hadien ka phau buje men met Hoi ya kata ni mulai hidup berlen ba kadan ke jingja ke syirkai bah ni ba jan poy hidup put ba jan ya beriru jadi lo kata kan ngrem mene-mene ya khot na ke darbar bar khot itra jaka ba kum gitu jingja ki mun resu benang ya ni snom nomor lesa ka sebut nam ka snom te ha ba dei waktu meeting mene ada kan sahi ba business activities bar khot mentang ha ban sengen no hadit ke sepo beje nomor gitu ke ketu ke jingja wajah mana kan ni ke dei stengmet ki khar baje gitu ki khar baje seneng te ki kami yang tu bisa tu ya kata te banlat gitu ki bro na kalian ka darbar senong kalian ni la edan nang bene bar khot kita jaka ba lingkor ka bakhya ki ba ngila ya railang hi ba hadin ka sepo beje kanum resu bandan kanu ko business activities te na kalian ka darbar senong kita jaka mane hiru ni pendram hiru itu ka jinja ka baja mana tu itu ka met te bat ba nani shkhmat kumiti ki jinjang im kwashu bangini i shnong ta hi police department tu smi masenja ki lawan tinggal epet lang ya tu ka CCTV footage mo ni yo na kawe ni dukan nang te ke bangi yang tu bagi on khtin phareng ka gang war ka ka thma akun hun te ngim kwa ba ka thma ka la yasdang na shi ki no putkut pade hang tu ha jaka jungi de ta hi te le si ka thma ka bagi yasdang ti ba kiti ki ba yedi tu ka mo begitu kena bidi macam mana bidi kiat bi anya kada thma preng juki bat kiru tingi kwa shu bakum kani ki kana ngai jas khmat te bat ila kentu ya bar khai ki try jaka ba kidi ban install ki CCTV bikin phasha spam surap bat kini ki activities ki bar ja hadin ka shi pho bije ngila ban track ki CCTV footage bat da kidang dan ki bam ngai kidang dan ki badang wan badang thiet tingin haban file bit da ka FIR ni haban ya ska tidak kalau kita kedor waktu kali buat tiap ru kita urgen catang lang ta na kalian asnong te nampak dan mata nomor ka shimti ki pulet te sakawai ru long katui kadi kata itu long na kalian ngajongi hi kalong ba shwa jong tu ina debom jisha kadang isu ki ka ni ka notice khandai tarik hi bangin hab kendo bangin hab banya perkat pemain no ni asnong dibun ki ni be keren tu ka jilang ba EDC te ka perkat pada ba nakakhnai tarik mensingi kadang sam kan test dia ketuk arpo tarik mustap mah along tu nakakhnai tarik kelas step tu ke kelas tu tarik ba arpo kan min untuk jinja te nakalian ka jonga ngi biki pulet ali kamran ko joki bat nakalian ka jongi ru ngi kentu kan ya bor jong ki bor
bor ka ai bagi di bende ka baram kau ada ba kongsan ya kalau ba nadu ni bunai banwan la pentu ya berkhot kita jaka bagi mnom shu banai songwai tigi bai dikya te rada kidang nu lagi activities su mun adin ke shpo buje ngi numla shpen tien in khay be bagi activities ki baja hadin shpo buje ka dei bai ke ba ki apun khay kata ka rai ke bagi aira lam akhani meeting ba menta te ka meeting ka bolong DC office kadai khas Southrik tinggi pelong menta bune ni meeting snong kan darbar snong itra jaka brakhoi haka ap Southrik tinggi ai por suppose ni nomor ba kidan ki trajaka ki bomdei na kan snong ki dina mo ki bol ki di bana suppose ayong te kir kla ayon lang ki menne te ka jinja padu ka don ka jinja ka minja ka Southrik stingmit ka jinja ka besar kai ba ni te ka don ka jinya kai la po du put bikla ya rateri la idong iru te ngatip kat la mestep te ngakhot ngau hawat jitip ke baja te andang lai i tu CCTV footage nga sotu ba kadai bika mo on tin pare kita ka gangwar kadai ki baki wan ban khapot be we ka kanun ya ka we tinga kali ni kitu ki ba satu ki milesi ki minut ban itu te ndai andang awat banyak ba ngatip ba kan ka jinja ka sedang menaka sing blek te kadai ka jinja ba kidan armut ki kena ki wan ti jing tiet hang teh ki wani thiet niki ti kadang jinga bakla ya karena no ki shasho ki kena ki bayadi itu jing di ti ka tu ko sni bra ka bobot tu ko sni mandi stingmen ti awan ka tu jing wan ki ki kun hon ni ban ka pot ki ti kini ki jingja nim kwa shu ban ngi i bakan ja snong jo ti de lo kata ka nong rem ba hadin ki spo buji menta all business activities ni haban sangye pada juga poru kini ki snong menta ni kwa untuk rumah ta smart city project te ada bio confirmation hiru nakala ada session ba hangni snong jungi kina asan kili CCTV cameras but spotli street light bagi hapan perkhadam ru ikni trajika bapli ki bawani thit jaka hangni ki bala ya investment hangni manshonno ki dana preng jungi la ithi klasna ki yeng aiwai te lada ka longsa de snong kumni manu banwan ban shimwai ki yeng jungi te banirap iki bikin yo bikin liquidate ita kilun ki jungi tingin hapan pembahaya snong bangin hapan atrak ki ki along no kini kinong shongwa kini nongoni le business ta ki legal business ta hi kani meeting no khabi tek tangi trajaka amara ba khaddo ko shong khabor ki trajaka yeno bikin aiwa yeno bikin aiwa te ngidan ka prangut ki trajaka ini stretch te na pedeng ki ka prangut ni poi kan remote menne te kumapi sakhi hi barakhat ki bet hi nomor kani kade ba order lawan bina pada sek administration ba kumkino punya snong imla itu bangin kiri ke sek administration ta hi. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center